Ka kynhun jong ki 30 ngut ki nongkhaïi mawshun sha ka ri Bangladesh ha ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor ha ka 5 tarik u Nohprah 2023, ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingshah pynduh ïa ka kamai jong ki tang na ka daw ba ki dei ki sohshnong ha ka hima Sohra. Haba kren ïa ki lad pathai khubor na ka liang u Bah Komar Kharbani, u la kynnoh ba na ka liang ka Coordination Committee Majai Land Custom ka la bhah bad bate ïa ka jingïaid ki trok kit mawshun tang ïa kiba dei na ka hima Sohra bad kyntait ban ai bhah lang ïa ki nongkhaïi kiba dei ki sohshnong, wat la ki dei ki nongkhaïi kiba la trei ïa kane ka kam mynta da ki phew snem. U Bah Komar Kharbani u la kynnoh ruh ba ka don ka jingshim kabu na ki nongpeit ïa ka weighbridge ba ka ju shah ban ïaid ïa ki trok kiba kit palat pud da kaba siew 1200 kawei ka trok. Katba ki kali kiba kit mawshun na Sohbar ki ïoh ban kit katba mon u mawshun na ka jingbym don ka weighbridge. Na ka liang ka HNYM lyngba u Vice President u Bah Marshal Nonglait, u la ïathuh ba hadien ka jingshah bat na ki bor ki pulit ha ka 20 tarik u Naiwieng 2023 ha Sohra, na ka liang u Commissioner Transport u la khot ïakynduh bad kular ban shimkhia, hynrei khlem kano kano ka jingshimkhia ban pynbeit ïa kine ki jingujor. Bad tang hapoh 12 sngi ki la plie biang ïa kane ka jaka. U la kynnoh ruh ba kumba 50 na ka shispah ki nongkhaïi mawshun ha Majai ki dei ki briew ki bym dei ki trai jylla, bad 50 na ka shispah ka dei jong ki Khasi. Na ka liang ka seng ka la kren shai ba lada na ka bor sorkar kam treh ban shimkhia ban pynbeit ïa kane ka mat jingeh ki nongkhaïi, na ka liang ka seng kam banse ban thom da ka bor ban pynsangeh ïa kane ka jingtrei be-aiñ ha kane ka jaka shalan mawshun ha Majai. Te ka dei kynsan hangtei ka don noh ka system kaban pynkylla thymmai ïa kane ka rukom pynïaid ïa ka line ban supply ïa u mawshun shapoh Bangladesh. Te ha kum kata ka por la don ka jingpynbeit thymmai ba ki la phiah noh ha ki bynta ki bapher bapher, ki la bhah noh hangtei ki don ki elaka, ka hima. Te ïa une u elaka Mawlong ki la bate noh 42 kali ha ka sngi ba ïaid ka exporter line. Nangta ïa ka elaka Wahlong ki bate noh 52 tylli ki kali ha ka sngi ba ïaid exporter line. Nangta ka Majai bad ka Sohbar. Te hangta ka wanrah jingeh ïa ngi namar ngi hangne kiba ïa pynpaw hangne ka mut ba ngi dei tang, ngi dei ki exporter kiba ngim dei kiba nangthie na kithie ki area, na kithie ki elaka, na kithie ki hima, ngi dei na shabar jong katu. Hynrei la slem slem la trei hangtu. Te kane ka jingpynbeit thymmai ka ktah ïa ka rukom khaïi ka jong ngi, ka ktah ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ma ngim shym la ïoh lad shuh ban dang ïa khaïi kumba ngi ju khaïi ïa ki por ba la dep. Te hooid, ngim pat ju pynmih pyrthei mynno mynno, ngim pat ju pynpaw hangno hangno, namar ba ki por ba la dep ngi nang ïa ïoh malu mala ïa ka jingkamai ka jong ngi bad ka khaïi ka jong ngi ïa u mawshun sha Bangladesh. Hynrei mynta ngim lah shuh ban shu sngap namar ba ktah shi katdei eh ïa ka rukom kamai ka jong ngi, ka rukom khaïi ka jong ngi, namar ngim shym la ïoh lad shuh ban ïaid ban ïa khaïi hangtei la kumba shi bnai tam. Te ki kali ki jong ngi ruh la shu ïeng noh. Ba ka long kumba ka export, import hangtei ka long tang ban plie katto katne ngut ki briew ban ïoh khaïi shapoh Bangladesh, hynrei ba bun balang kiba nangne nangtai kim ïoh lad shuh. Te ban ïa kaba ïoh kamai tang kiba katto katne ngut ka bha ba kan ïaid lang noh baroh. Namar kyrwoh ba khadduh ka dei kata, namar lada kam don kano kano ka jingpynbeit, ba kam don kano kano ka jingïasngewthuh jingmut, ba kam don jingmut hi ruh ba kane ka export kan ïai bteng na ka por sha ka por, namar ba kam dei ka export import na bynta baroh kiba ïatrei hangtei, ka dei tang na bynta ki katto katne ngut. Ngam bha ha kine kine bynta, ki ong hana balei phi bishni ïa ngi ba ngi bylla para Khasi. Lada dei para Khasi, balei phi kheiñ ba kine ki 31 ngut kim dei ki Khasi kine? Mynnin utu president jong ka Majai Association hangtei u ong hana balei phi ong ïa ngi ba ngi ngim dei ki Khasi. Te ngi ruh ngin kylli kylla ïa u ba kine ki 31 ngut ruh kim dei ki Khasi, phi ong ïa ki ba ki dei ki bar shnong ne ki soh shnong. Kine ki dei na shatei sha Nongstoiñ, ki ïa khlieh kylleng kylleng, ki leit ban khaïi maw sha Majai, phi ong ba ki dei ki bar shnong, ki soh shnong, kim lah ban wan khaïi hangne. Te lada kine ki 31 ngut mynta kin mih kin ong sei kitu ki nongkamai kiba nang thied bor kamai tourist taxi, kiba wan ïa die ki mar ki mata ha ïew ha hat, phi phim lah ban wan khaïi hangne. Namar ba phi phim dei ki Khasi. Hato ka lah ban long kumta? Para doh, para snam, phin ñiew ba u dei u soh shnong, ne phin ñiew ba u dei uta u bar, la long noh ki kheiñ ïa ki ba ki long kumta ki bar jylla. Kane ka dei kaei kaei kaba ka seng kam lah ban pdiang da lei lei ruh ïa. Te hangthie ka don kata ka jingïatrei bor, la long noh pyni bor, Monopoly Act la pynkheiñ ïa kata, namar ba ki la shu jied beit ba kin ïa khaïi beit tang shi shnong shi thaw hangto. Kaba kino kino kiba dei na poh bar shnong kim lah ban ïa khaïi. Kata ki ong ngi ïatrei para Khasi. Te kiei kiei ba khot ki jingkren ki la fail lypa. Ki trok kiba khlem kot khlem sa lei hangthie ngan ïathuh ïa phi, la kumno kumno ki 70 ki 80%. Tang ba shu ong ba kata ka department jong ka government kam lah ba kan leit ban check ïa ki. Te lada ong ba ka seng kam kan leit hi da ki khmat ban shu inspect, ïa ngin ïa leit lang bad ka government ban phah ki enforcement jong ka government ba ngin ïa check lang ïa kita ki kot sla bad ka seng ka jong ngi. Hynrei u ong ban hana ba kumno ka seng HNYM ka don hok ban check ïa ki kot sla kali. Te lada phi sngew haduh katta katta, kumno kata ka coordination committee ne kata ka committee, ka association jong ki ba kan ong ba ka don hok ma ki ruh ban check ïa ki kot ki sla jong ki exporter. Kam don hok ki ban check ïa ki sla jong ka exporter, ka don ka department jong ka government kaban hap leh lyngba jing custom ki kiei. Balei check kata ka coordination association, kata ka coordination committee lane kita ki association ha Majai ban check ïa ki kot ki sla jong exporter. Kane ka dei kaei kaei kaba bakla. Ta ka daw ngi wan hangne ba ngin pynshai khnang ba kiei kiei kin long kiba shai, ban ym sah dum ki paidbah bapli kiba shu peit ïa ki news channel nangto nangne. Te ka don ka jingïalang kaba ngi la dep ïakynduh mynta kane bad kiti ki coordination committee haba ïadei bad kine ki trok. Na ka liang jong u Bah Iban Basaiawmoit u la kubur ha ka meeting ba ïakynduh bad ngi. U ong ba na ka liang jong u bad na ka liang ka association jong u ba kin leh ïa kiei kiei khnang ban pynduh noh ïa kine ki trok dkhar kiban wan ban ïa khaïi pateng hangthie khnang ba ngi lah ban wanrah ïa ki, ïa kamai kajih para Khasi. Te nga la ïohi mynta kane ki don ki longkmie kiba die sha hapoh Bajai, kim dei ki exporter ka jingsha, ki dei kiba die sha, kiba die kiwai dong, ki mih ha katu ka news, ki don ki exporter ruh iwei arngut, tang ba majority kiba mih ha ka news ki bun ki nongdie sha, ki nongdie kiwai kiba kam ïa lade ba ki dei ki exporter. Kane ka dei ka kam khlieh shlieh jong ka coordination committee khnang ba kin shna ban pynmih ïa kita ki longkmie lane kita ki samla ban synei ki paidbah ki paidlang khnang ba kine ki kam jong ki kin ïoh ïa ka full support na ka liang jong ka jaitbynriew bad u paidbah hi baroh kawei. Te ngim banse na ka liang ka seng ngi hap ban leh kino kino ki lad ki lynti wat la da dei ban thom na ka bor ruh hangthie. Te lada jia ba ka wan haduh uta u pud na ka liang ka seng ngi la ong lypa ba ka seng kam don jingkitkhlieh, ngi hap ban kitkhlieh kito kiba shim ïa katu ka jutang lane kito kiba shim ïa katu ka kular kaba nyngkong.